Ti bon ki perlok ki bas nyau khuslai ba yo la si ki nam yo pek yen ki jingele kai World Cup na ka phon jangki lada kim kot bor ban siu ya ka C5 ti kumba phila tip ba ka C5 ka don ya ka hok ka bala itho ban yo ringdur ya ki jingele kai football hai India te don ki perlok ki ba khuslai na mar ka dor ka de ka ai hado pras pa nak benta lai benai kim yo ban jet wat tang shi benai ro ka hado menta tenaga benta gitu perlok ke bamdan jipe ban siu ke bam snyau kod bor dalor baki siu hado praspa ya ka C5 ki haban siu saya ka bai internet dengan ong yepi ngin le kumha ka samoy baladep jong kopa Amerika haka samoy baladep jong kopa Amerika ngakan mau badan hado san hajar ngut ki perlok ke ba install ya ka app ka step channel badling bakan ka app pin yo ya ki link ban yo pe ki jingele kai di ban yo page man lagi jingele kai pi haban tip ban lek tu ki website kumno ban page di don ki video kemala pen i ha ka WhatsApp channel jonga anam la ban pen i ha ni ki video namar ka YouTube kan sa blog ya ni ki video ban I strike yanga di ngan kerpal pi ban sawat hi ya ka app ka step channel na Play Store ban pila ban wat ro na Google jong pi na Google Chrome na ni no search engine sawat ka step channel sa join bat kan mau ban fullot ya ka WhatsApp channel ba dapi join da ka WhatsApp group kin sabun ki bat text sang to pin sawit Android da ka ba feel fullot ya ka channel ti pin yo tang ki bayad day bat ki jing pentip bat ki program jang ka FIFA World Cup dengan ngej perlok pelas nyau tho ti kani ka dor ko ba pin EAP ba pin install ya ka app ka step channel at pin labon ki jing pentip hang ne anda pila nyon bat tap haka dor jong ka bell icon de pin selap baro ke jing bentip ki link ban yo page ki program jing ele kai bat ki we dengan ngej pelas nyau tho wat klet ban wat ka app ka step channel na Chrome lane na Play Store jong phi khuble chibor